hadin baki pulit jong kanong ba shilong kilalek ban shimti yaki artli kimet balaklat jong ki arngut ki kena naka klau lau kanti han nongra ki balaja nadu ka laipau tarik ubnai basan arjar arpar yak balade ban ujor syaki pulit daka kmi jong kita ki kena nakal yang superintendent police Shillong City uba Vivix im ulai tu ba ya ukpa jong kita ki kenlong arngut layok ban kemno nakashnong nongra hakapor janmit yakani la pensisha da USP City habayok ban yakren langba ka telepon hakapor kumba shipau sopo nyu PM ka khobor naki pulit laong ba ukpa jong kita ki kena ubalatip kerteng kum uba Jefferson jana arpu kenais nem karta ulalik khot yaki kun ban yalam kai hakapor no phaisngi henrei ndala dap kumba nyu baje ea ki klemwan phaishu shalayeng bat ki bahayeng jong kita ki khenung kilalik ban ujor syaki pulit harenja yau toi kupa jong kita ki khenung lara no sya civil hospital Shillong ban le ya ka medical check up